Nga ïa ap ha ban sngap ïa ki kyntien na u President Rangbah jong ngi, Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ïa ki mat kiba ka party kaba ka la pynkhreh ban pynshai jingmut ba nga ngeit skhem ba phi baroh phi la ap ha ïa kane ka por. Te mynta ngan khot noh ïa i President Rangbah jong ngi, i Bah Ardent Basaiawmoit, ban ai ka jingkren jong i hapdeng jong ngi. Te ha kane ka por, da kaba burom ïa Bah Andrew Shullai ba long MDC jong ka party ka jong ngi, ba long ruh u nongïalam jong ka liang pyrshah hangne hapoh JHADC, ki nongïalam jong ka party kiba don ryngkat bad ngi hangne, naduh i Doctor Karashen iba long u Vice President jong ka party, Bah Brexterwell Marbaniang, u MLA jong ka Mawlai Constituency. Ngi don hangne ruh i Bah Grosper Ndethiang iba long u Treasurer jong ka party, ki bun ki MDC napoh KHADC kiba la wan khnang sha kane ka jingïalang, ki MDC hangne hapoh JHADC ruh jong ka party kiba la don ryngkat bad ngi. Namar ki la bun lehse ngan ym lah ban jer kyrteng ruh lut ïa ki namar ka por. Ngi pdiang sngewbha ruh hangne ïa u CEM jong ka KHADC, Bah Winston Tony Lyngdoh, lem bad ki EM bad ki MDC kiba la wan ban ïadon ryngkat, ki nongkitkam, ki nongtrei jong ka party hapoh East Jaintia Hills, West Jaintia Hills kumjuh. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah kiba ïeit eh, kiba long ki nongkyrshan, ki nongshong shnong, kiba long ki paradoh, ki parasnam, ki parakher, ki paramer, ki jong nga, kiba sngap ïa kane ka jingpynshai paidbah kaba phi lah ban ïohsngew lyngba kine ki kor pynsawa, ha kaba phi la ïoh jingtip ba kane ka party, ka Voice of the People Party, kan wan ban pynshai paidbah hangne hapoh Ïewmawsiang, ban pynshai ïa kita ki mat kiba ngi la sei ha kaba ngin ïakhih pyrshah ïa kane ka sorkar bad ban da mardor bad ban pyndep ïa kine ki jingdawa ka jong ngi. Namar ngi sngewthuh ba ngim lah shuh ban ap, namar ba ngi i ba ka la nang pynsniew dur, ka la pynduhnong ïa ki paidbah nongshong shnong, naduh ki khun samla bad ki briew kiba shong ha ki jaka khappud, ki samla kiba wad kam wad jam bad kumta ter ter. Te kane ka por nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong ngi lang iwei pa iwei. Uba la ri, uba la sumar, uba la ai ngi ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, ba kumne ngi lah ban leit kylleng ka ri ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah nongshong shnong ïa kaei kaba ma ngi kum ki nongïalam ngi ïohi haba ngi ïaid bad haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kane ka por ngi wan ha kane ka jaka namar ngi sngew ka dei ka kamram ka jong ngi ban pyntip ïa ki para ki jong ngi kiba don hangne hapoh Jaintia Hills, ki Pnar kiba shong hangne hapoh Jaintia Hills. Ngi sngewthuh ka dei ka kamram jong ngi ban hiar sha ki them Ri Bhoi, ban ïathuh ïa ki para ki jong ngi kiba don ha ka them Ri Bhoi, kiba ngi ong ki Bhoi. Ngi donkam ban leit sha Ri War ban hiar, ban ïathuh ïa ki para jong ngi ki War ïa ka jingeh kaba ka jaitbynriew ka ïakynduh. Ngi donkam ban leit sha ki thaiñ sepngi jong kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, ban ïathuh ïa ki nongshong shnong kiba long ki lyngngam, kiba long ki nongtrai, kiba long ki muliang, ba kin tip ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew, ko ki paidbah ba ïeit jong ngi. Khyndiat eh hashwa ba ngin ïa ngam ïa kine ki mat kiba bun kiba ka party ka la sei. Hooid, ngan ym kren lut ïa baroh kito ki phra tylli, ki 10 tylli, namar shibun na pdeng kita ki mat la dep ban kren da uwei na ki nongïalam ka jong ngi hangne hapoh West Jaintia Hills ba la dep ban ai jingkren, Bah Jam Shaphrang Pohtam, uba long ruh u MDC jong ka War Central. Ngan kren tang ïa ki mat kiba une u rangbah um pat kren. Te shuwa ba ngin ïaid bad ngam ïa kita ki mat kiba ngin ïakren ha kane ka por, nga shu kwah ban pynsngew khyndiat ïa ka jingïaid lynti bad ïa kaei kaba don ha ka mynsiem ka jong nga, kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan ïeng haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Kam dei ba nga ïohi ïa ka spah ha ka politics, kam dei ba nga ïohi ïa ka bor ha ka politics, kam dei ba nga ïohi ïa ka jingmyntoi ha ka politics. Hynrei nga sngewthuh ba U Blei u la bsuh hapoh ka mynsiem ka jong nga, ka dohnud ka jong nga, ba ngan ïeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Bad naduh ba nga dang rit, la pynsngewthuh ïa nga ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Nongtrai, u Muliang, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ka dei kata ka nongrim kaba skhem hapoh jong nga, kaba pynlong ïa nga ba ngan ym lah ban pdiang pat ïa kiwei ki jinghikai kiban wanrah ïa ka jingïapher jaitbynriew. Kane ka jingsngewthuh ka jong nga ïa kata ka jaitbynriew Khasi kaba ïar ba ngi la tip, ha kaba hapoh jong ka ki don kita kiwei pat kiba ngi tip, ki kyrteng, ki Pnar, ki Khynriam, ki Bhoi, ki War, ki Lyngngam, ki Muliang, ki Nongtrai. Ngi long kawei ka jaitbynriew. Bad ynda nga la sdang ban san, nga la ïaleh ruh ban wad ïa la ka jong ka jaitbynriew. Nga ïaleh ban ngam, ban tih ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga la pule ïa shibun ki jingthoh, nga la pule ïa shibun ki kot kiba batai shaphang kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid, ha kane ka por kaba mynta, ngin ym lah ban ïangam, ngin ym lah ban ïatai, ban ïakren ïa kata ka thymmei nangno ngi mih. Hynrei ngi ïakren ïa kata ka jinglong jong kane ka jaitbynriew kaba la poi ha kane ka ri kaba ki ong ka ri umsnam, u ñi u kong, ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. O, nga shu pynhun beit ïa lade tang katta ba ngin tip ba ngi dei kawei ka jaitbynriew. Namar kata, ynda nga la kham san, ynda nga la don ha ki college, ynda nga la leit ban pule, nga la nang pynskhem shuh shuh ïa kata ka jingsngewthuh bad ka jingtip ka jong nga ba ngi donkam ban sngewthuh ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Bad ïa kane ka rukom pyrkhat kaba nga don, nga la wanrah bad pynsuk ruh ha ki seng kiba nga la don bynta kum uta u samla uba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Nga da thrang naduh ka mynsiem ban ïohi ïa ka jingïatylli ka jong ka jaitbynriew. Nga da thrang naduh ka mynsiem ban ïohi ïa ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew. Namar ha ka jingïaid lynti kum u samla, ynda nga la samla rangbah bha, ynda nga la pyndep ïa ka jingpule na ki college, nga ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka don hapdeng ka jingjot ka jingpra, ka don hapdeng ka jingïapait. Ha man la ki shnong ki thaw, ha man la ki dong ki thaiñ, ngi i ka jur kane ka jingïapait, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kam dei tang hapdeng u Khynriam bad u Pnar uba ïapher jingmut. Kam dei tang hapdeng u Bhoi bad u War uba ïapher jingmut. Hynrei hapdeng ki para Bhoi ka don ka jingïapait. Hapdeng ki para Pnar ka don ka jingïapait. Hapdeng ki para Khynriam ka don ka jingïapait. Nga ïohi ïa ka pait ka pra jong ka jaitbynriew kat shaba leit. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga sngew ba lada ngim lah ban wanrah ïa ka jingïatylli, lada ngim lah ba ngin ïatylli kum ka jaitbynriew, kam don jingmut ïa nga ban ong ba ngin ïalam ïa ka jaitbynriew. Kam don jingmut ïa nga ba phin pynlong nongïalam lada nga i ba ka jaitbynriew ka jot ka pra ka ïapait. Dei namar kata ngi la sdang kein ban ong kumno ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. To kein ngin kynmaw ba ngi long kawei ka jaitbynriew. u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ngi long kawei, u Nongtrai, u Muliang, ngi long kawei ka jaitbynriew. Kumba nga la ong ïa phi ba nga la pule ïa shibun ki jingthoh. Nga la pule shibun ki jingthoh. Bad nga la lap ba ka don ka jingshisha ha kata ka jingtip kum u khynnah shaphang ka jinglong kawei ka jaitbynriew. Namar teng teng ka rukom kren jong ngi ruh ka long kaba shong sting. Ngi kren khlem da pyrkhat. Kata ka kylla long ka history ba lehse na ka rukom kren ka pynjngai ïa ngi ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Ha kane ka kot kaba dei ka research work ba la thoh shaphang the Khasis lane kita ki Khasi ba la thoh da i Doctor Helen Giri. Hangne i batai kumno, i ong, most of the clans and corps of Khasi Hills claim that they belong to the same origin, though they migrated from Pnar area. The list will give us an idea. Ngi don shibun ki kur ki jait kiba ngi ong ba ngi long na kajuh ka kur ka jait, wat la ngi wan na ki thaiñ Pnar nangne. Kine ki jait lehse kiba nga kwah ban pynsngew. Diengdoh Bah, Diengdoh Kylla, Diengdoh Shngaiñlang, Pariong Khynriam belong to the same kur with the Laloo Pnar. Kine ki jait kiba nga la jied ki long shi kur bad ki Laloo kiba don hapoh Jaintia Hills. Nangta shuh shuh ko ki paidbah baieit. Shabong, Mukhim and Khynriam kiba don shatai belong, kiba don shapoh, kiba ngi ong ki Khynriam, belong to the same kur with the Shalam. Kaba mut ki Shabong, ki Mukhim, ki Khynriam ki long shi kur bad ki Shalam, ki Pnar kiba don hangne hapoh Jaintia Hills. Thangkhiew, ki Khynriam belongs to the same kur with Slong Pnar. Ki Thangkhiew ki long shi kur bad ki Slong. La batai shaphang kata ka jingïadei ka jong ngi shi kur lane na kajuh ka jait ka khong kaba ngim lah ban ïa shongkha shongman hapdeng kita ki kur ki jait. Kane ka la nang pynskhem ïa nga namar kam dei kaba nga shu tip ba ïathuh khana mano re mano, ïathuh khana puriskam, hynrei ka dei ka kot ba la pynmih lyngba ka jinglum jingtip lane ka research work kaba la leh da kine ki riewstad ki riewshemphang ko ki paidbah baieit. Mynne ka la don ka jingkren ïa ka reservation policy hapoh assembly, ka mat kaba nga la rah hapoh assembly ban ïakren ïa kata ka recommendation lane ïa kata kaei kaba kata ka expert committee ka la ai jingmut sha ka sorkar. Ka la don kein ka jingpynpaw ka jong nga ha kaba ïadei bad kane ka reservation policy. Donkam ban kyntiew ïa ngi ki Khasi, ngi la khmih lynti ba ka sorkar lyngba kane ka review kan kyntiew ïa kata ka bhah thungkam ïa ngi ki Khasi 47 bad ban ym ktah ïa kita ki Garo. Haba nga ong kumta nga da kwah ban kren shai, kaba mut ba ma ngi ki Khasi ngi kynthup u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam. Kata ka dei ka jingmut ka jong nga. Hynrei shim kabu politics ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah. Namar nga tip ba ka seng NPP, ki MLA NPP ki da tieng im im, ki da tieng ïap ïa kane ka party VPP, ki da tieng thot thot. Namar kata daw ki ong hangne te ngi la ïoh kabu ïa i Ardent. Katto ki la ïoh ka jingkhlaiñ, ngin leit rah da kane ka bih ba u Ardent u isih ïa ki Jaiñtia hana. Ba u Ardent u pyrshah Jaiñtia. Ba u Ardent u peit poh ïa ki Jaiñtia. Ko ki paidbah, nga ong lada nga kren ïa ka Jaiñtia, ïa ka jaka ngan ong ka Jaiñtia, ngan ong ka East Jaiñtia Hills, ngan ong ka West Jaiñtia Hills. Hynrei lada nga ong ba nga kren ïa ka jaitbynriew, nga kwah ban ong ba ngi long kawei ka jaitbynriew Khasi. Kata ka dei ka nongrim ka jong nga. Ngin ym shah shuh ban pynpait ban pynpra. Kam pher lada kita ki ong ba u Ardent u peit poh ïa ngi ki Pnar ne ki Jaiñtia. O long ma phi halor, ngan long ma nga hapoh ruh, ym lei lei, tang ba ka jaitbynriew kan long kawei. Ko ki paidbah baieit jong nga, ngim kwah kyrdan, ngi long shipara. Namar nga ïohi ba la pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewdong, la pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewkynhun balang, la pharia ïa ka jingsngewniam ha ka Voice of the People Party, ngim kwah ba kan don ka jingpharia ïa ka jaitbynriew. Phi long ne ym long Khristan, ngi dei ka jaitbynriew, ngan ïeit ïa phi. Phi don na kano kano ka balang, ngan ïeit ïa phi. Namar ngi long kawei ka jaitbynriew, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kaba sngewsih, haba nga wad ïa kine ki briew, nga la peit khmat katto katne ki briew kiba ju pyrshah beit ïa u Bah Ardent, kiba sngewtynnat beit ban ther ïa u Bah Ardent, la pyrshang ban ïit ïa lade. Haei nga bakla? Nga la ïakynduh kam aïu bad utei u rangbah lane bad kita kiba beiñ kiba khoh man la ka por? Don kiba nga lap, nga lap dien ba ka daw ba ka long lehse namar ba nga dei u Khristan. Oh, kam long namar kata ka daw kaba dei ban itynnad ïa u Bah Ardent. Ko paidbah ba ïeit, nga ju ong, nga ngeit ba wan shuwa ka jaitbynriew ka sa wan ka niam hadien. U Blei u thaw shuwa ïa u briew, u sa buh ïa ka niam uta u briew un shakri ïa u Blei lyngba kata ka niam. Te namar kata nga ong nga dei u Khasi kum ka jaitbynriew, hynrei nga la jied ïa ka jingngeit Khristan ha ka jingim jong nga shimet. Lada tang namar ba nga long u Khristan, kam long ba phin bud ïa nga, ngam sngew ei namar ngam lah shuh ban ïeit ïa ka jingngeit Khristan na ka jingim ka jong nga. Nga la pdiang ïa kane ka jingngeit, ka jingsngewthuh shimet ka jong nga. Ym don mano mano ba lah ban pynbor ïa kata ka jingsngewthuh ka jong nga. Ym don kmie, ym don kpa ba lah ban pynsngewthuh. Ka dei ka jingsngewthuh shimet ka jong nga. Bad nga sngewthuh kum uta uba ïeit ïa ka jaitbynriew, kum uta uba sngewtynnat ban tih ïa ka nongrim jong ka jaitbynriew. Nga ju sngew sarong ba nga tip ba kata ka jaitbynriew kaba nga wan ka dei pliang ka jaitbynriew kaba sheptieng Blei. Ka dei pliang ka jaitbynriew kaba ïeit ïa ka hok. Ka dei pliang ka jaitbynriew kaba ngeit ba ngi wan sha pyrthei ban kamai ïa ka hok. Kata te ko ki paidbah kaba snoh ha nga bad kaba pynlong ïa nga ba ngan sngew sarong ba nga dei u Khasi uba ngeit ïa ka hok ka shi kyntien, u bym kwah ïa ka thok ka shukor. Tang shi kyntien ka la biang ban ïadei kam bad ngi ka Voice of the People Party. Ym don kam ar kyntien, lai kyntien, ka thok kam don jaka ha ngi. Kata ka dei ka thymmei jong ka jaitbynriew. Nga sngewtynnat shuh shuh haba nga la pdiang ïa ka jingngeit Khristan. Nga pynshitom ïa lade, nga ïaleh ban pule ïa ka Baibl kaba nga sngewthuh ka dei kaban ïalam lynti ïa nga. Hangta u la hikai ïa nga ba ngan ïeit ïa ka jaitbynriew. Ka la don ka jingthoh ha ka Baibl, lada ngi pule, lada ngi pule ngin lap ba ki sngi kiba khatduh u briew un ym long uba ïeit ïa la ka jong ka kynja. Ngam kwah ban long kumta ko ki paidbah. Kum u Khristan ngan duwai ïa U Blei ba kan ym don hapoh jong nga ka mynsiem ba ngan shun ïa la ka jong ka jait ka kynja. O ka jingïeit jaitbynriew ka jong nga ka la nang skhem lyngba ki jinghikai kiba nga ïoh na ka ktien ka jong U Blei. Balei ko ki paidbah, namar kata ka daw ngi mih kumne, ngi shu kwah ban pynsngew, ngi shu kwah ban pyni ha phi ïa ka jingma. Kam dei eh ba ngi kwah jubor ïa ka bor synshar eh. Lada u paidbah ha kylleng ka ri um shaniah lane um pdiang ïa kata ka lynti ruh, ngim don bor, ngin ym sngewpher, tangba tang kawei ngin hap ban sngewthuh. Tang kawei ngin hap ban sngewthuh. Haba ngi bam ruti, ngim lah ban tah makhon baroh arliang u ruti. Ngi hap ban tah tang shiliang. Namar kata ka daw lada ngi la pyrta ïa kine ki jingma kiba ap ïa ngi, ïa kine ki jinglong jingman ha ka ri ka jong ngi, haba la ïathuh ïa kata ka jinglong ka mariang, nga sngew lyngngoh ba dang don kita ki riew rangbah nangne na Jaintia Hills kiba nud ban pynksan ïa kata ka mariang. Hato ka wah Lupha kam pat ïap? Hato ka wah Prang kam pat ïap? Hato ka Umsylli kam pat ïap? Tang kine shuwa nga kwah ban pynsngew, kine ki wah ki don hangno? Hato kim don ha Jaintia Hills? Dei namar kata ko ki paidbah, ka East Jaintia Hills ki don ki ilaka kiba hap hapoh ka Sutnga ilaka. Haba nga ïakynduh ïa ki katto katne ngut ki briew ki ong, sa katto katne por kine ki ilaka kin ym long shuh ki jaka ban shong briew. Ka lyer ban ring mynsiem kam long shuh. Ka um ba ngin dih kam long shuh. Te kumno kein katne ka jingpynjot ïa ka mariang phi ong ba kam don jingktah? Ka long kaba sngewsih hapdeng ka jingïaleh. Ka long kaba sngewsih hapdeng ka thma kaba ngi jied ban ïakhun pyrshah ïa kane ka sorkar leh donbor. Ka sorkar kaba pynjot ïa ngi ka jaitbynriew. Haba ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi trei shitom ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng jong ngi, kine ki kwah ban wanrah ka jingïapait. Ka sorkar MDA ka sngewtynnat ban pynïapait. Jia ïa hapoh Daistong, jia ïa hapoh Lumbangla, jia ïa kine ki jaka kaba ki coke plant lane ki cement plant ki wan. U paidbah uba lui lui, u paidbah uba ïeit ïa ka shnong ka thaw, u paidbah uba sngewthuh ïa ka jingktah u pyrshah. Hynrei kane ka sorkar ka pynmih ar kynhun ban don ka jingïarah wait, ban don ka jingïashoh ïadat, ban don ka jingïaleh para nongshong shnong. Hato kata kam dei jingpynpait ïa ka jaitbynriew? Ko ki paidbah, kata ka dei ba ngi shu thok mo? Kata ka dei ba ngi shu wan lamler mo? Ne ka dei kaba phi i da la ki jong ki khmat kumno ba ki pyrshang ban thaw kynhun ban ïaleh pyrshah para ma ngi? Haba ki samla GTF, haba ki samla GTF ki ïakhih ïa ka mariang kat haduh ba ki hap ban shah thngan. Kumno ka sorkar ka leh? Ha ka jaka ba ka sorkar kan wad lynti ban ïakynduh ïa kine ki samla ban ïakren, ban sngewthuh la kata ka jingïakhih ka jong ki ka long em kaba don nongrim? Em. Ki da peit beiñ, ki da peit poh, namar ki tip ba don tang lai ngut kiba kham ha khmat kita ki GTF kiba ïakhih pyrshah ïa kino kino ki jingpynsniew ïa ka mariang. Wat hadien ba ki la shah thngan katto katne sngi, ka sorkar naduh u Chief Minister, Deputy Chief Minister, aïu ki ong? Em, ngin ym lah, ngin hap ban ïaid beit shakhmat. Ha ka tender kaba ki khot, ki la pyni ki jingtei kiba bun ha u Lumpongdeng. Hynrei kine ki khynnah ki shu ong, em, ngin ym leh ei ei ha u Lumpongdeng. Ngin shna tang kum kine ki tent shipor. Ka project kaba dei ki 300 klur, 400 klur, kin leit shna tang kine ki tent ha u Lumpongdeng. Ki mut ban pynbeit ïa u paidbah. Hynrei kine ki samla, namar kim dei ki samla kiba duna ïa ka jingstad ka jingshemphang. Ki dei ki samla kiba la leh homework bha. Ki dei ki samla kiba la leh research bha. Ki tip ba ka jingkren jong ka sorkar ka long tang ban pynbeit ban pynthame. Ki la rai kut ba kin ym sangeh ïa kata ka jingshah thngan ka jong ki. Haba kine ki samla ki la kem tlot, ngi la leit ban jngoh ïa ki. Bad ynda ngi la leit ban jngoh ïa ki, ynda ngi la ai mynsiem, ka sorkar ha ka jaka ba kan khot noh ïa ki, ba kan ong ai noh da ka jingthoh kaba shai, ki ong em. Ki pynmih kynhun pynban, kynsan kynsan mih kita ki rangbah shnong na ka them Ri Bhoi, kiba don marsyndah jong u Lumpongdeng ban ong ba ngi pdiang ïa kata ka project Lumpongdeng. Kata ka dei ka rukom treikam jong kane ka sorkar ba ïalam da ka NPP. Ki kwah ban pynpait ban pynpra. Lada ki i ba u paidbah Pnar ba u khynriam ki ïarah wait, kita ïa Secretariat kin shad, ngan ong ïa phi. Namar balei? Ba kin ïoh ban shong hangtei hapoh Secretariat. Ngi te paidbah ba ïeit, lada nga i kaba kum kata ngan ong ngan kiew noh na kane ka kam shakri paidbah. Ngan ym lah ban ong ba ngan kmen ba ngan don ha ka bor bad ba ki paradoh ki parasnam kin ïarah wait. Namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, ngi mih ngi don ïa ka daw kaba khraw. Ngi pyni ïa ki paidbah, ngi kdew lynti. O, uta u nongkyrshan prah uba la pynjop don burom ka snem 24, 32 tylli ki constituency ngi la jop. La palat, la jan 3 lak ngi tam. Hato uta u paidbah Prah baroh u dei u paidbah uba shong shit shit khlieh khlem sngewthuh? Hato u paidbah Prah u shu buh da ka jingshong shit? Ne u dei u paidbah uba stad, uba lah ban pynshong nongrim ïa ki nia, ïa ki jutang? Oh, phi i kumno ba ki pyrshang ban pynbeit, ban pynthame. Ka Voice of the People Party ka mih tang ban shu pynsngewthuh. Don kiba kylli. Nga tharai lada ong kin wan shuh shane kan ym lut. Don kiba kylli. Phi ïeit VPP katne katne. Phi ïeit Prah, phi ïoh aïu na uto u Prah? Oh, ka jingkylli te, mo, kaba sngewdei shisha te. Phi ïoh aïu na u Prah? Ka jingmut jong ki te, ki thew beit sha ki nar sha ke. Sha ki nar. Lane sha ki kam kontrak. Lane katno trip phi ïoh ban kit da u ïongtuh. Kata ka dei ka jingmut jong ki. Haba ki kylli phi ïoh aïu na ka Voice of the People Party. Oh, phi wan sha ka Voice. Phi wan sha ka Voice of the People Party. Oh, ngin pynshlur ïa phi ba phin khaïi da u ïongtuh tang ma phi marwei arngut. Phi wan sha ka Voice of the People Party. Ngin pynshlur ba phin ïoh kam kontrak tang ma phi arngut laingut. Phi wan sha ka Voice of the People Party. Ngin pynshlur ba tang ma phi ban pass ha ka DSC exam, lane MPSC exam, tang ma phi dei ki briew jong ka party, em. Ka Voice of the People Party ka ai ha ka jaitbynriew ïa ka jingïatylli da kaba ngi sngewthuh ba ngi donkam ban long kawei kum ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jingai kaba nyngkong jong ka Voice of the People Party ha kine ki khyndiat snem kaba ngi la ïaid lynti. Ka jingai kaba ar jong ka Voice of the People Party ka dei ka jingshlur. Ki shlur ki paidbah mynta kylleng kylleng ban ïeng, ban ainia, ban ïatai nia, ban no ban no ba ki sngewthuh ba ki leh ïa kaba dei, namar dei ka Voice of the People Party bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba hikai ki ba kin shlur ha la ka jong ka hok. Don shibun kiba wan ïakynduh ïa nga ha ka jaka treikam. Ki ong ba naduh ba ka mih ka Voice of the People Party ngi la shlur te mynta, nga ong kata keiñ kaba ngi thrang. Hashwa ba ngin ïarap ka long ka jinglong ka jong nga hi ba nga ju sngewtynnat ba ka jingïarap ïano ïano kam dei ban wan na u Bah Ardent nyngkong, ka dei ban wan na uto u briew uba ïakynduh ïa ka jingeh na lade hi shuwa ba un ong nga nud ban ïeng ban ïakhun ïa kane ka hok ka jong nga. Kata ka dei kaba ngi kwah ban hikai ïa ka jaitbynriew. Namar ki bun ki jingeh kiba ngin sa ïakynduh nangne shakhmat. Te lada kum ka jaitbynriew ngi ngim nud ban ong kane ka dei ka hok ka jong ngi, lada ka wan kano kano ka jingeh na kano kano ka liang ruh ngin ïeng beit namar ngi tip ba ka dei ka hok ka jong ngi. Kaba kum kata ka jingshlur ngi kwah ban hikai ïa ki paidbah. Nangta ngi ai ruh paidbah ïa ka jingstad ka jingshemphang. Ki paidbah mynta kim bieit shuh. Jia aïu? Jia aïu ha kane ka election kaba la dep? Ha ka MDC election ngi la kurup ïa ka bor synshar hapoh KHADC bad hangne ngi la kylla long kata ka liang pyrshah kaba khlaiñ. Baroh ka liang pyrshah kaba khlaiñ. Ïa kata la sakhi wat da kita ki MDC kiba don ha ka liang synshar kiba hap ban pynpaw pyrthei ba naduh ba rung ka VPP ha GHADC ka la pher. Kawei na ki jingpher ka long ba kam ju kham don ba ngin ïa shong dorbar haduh 5 kynta tam. Dei naduh ba rung ki MDC jong ka VPP ba hap ban ïatai haduh 5 kynta tam. Ngi ai burom, ngi ai khublei ïa phi ki MDC jong ka party kiba la leh hok ïa kaei kaba ka party ka khmih lynti ba ka la bthah ïa phi. Kata keiñ ka dei ka jingai kaba ka party ka ai ïa ki paidbah ïa ka jingstad, ïa ka jingshemphang. Mynta ban ong ban shu leit thied ïa ki paidbah ha ka por election kumba thied sohphlang, kumba thied jamardoh te la eh. Dei ne ym dei ne? Mynshuwa te, 10 snem mynshuwa, ym pat mih ka VPP, ki heh spah ki leh ba heh beit. Kim don por ban ïakynduh paidbah, da shong kali ki rah ïit ïong beit ha constituency, kim ju kham don, namar ki ong la dei ka por election ngin thied kumba thied sohphlang, ngin thied kumba thied jamardoh. Mynta te hato ïa pyrshang? Hato ïa pyrshang? 15 snem mynshuwa, u Deputy Chief Minister, u MLA jong ka Nartiang, ngim ju kham ïohi koit ban leit ai work order. Mynta jan man la ka taïew ba tieng ïa u prah. Hato kata kam dei ka jingstad ba ngi hikai ïa u paidbah? U paidbah Nartiang mynta nga ïohsngew u ong, wat khuslai. Ham khuslai me Ma Ardent. Ine toh tang i skim 5 snem. Ngi u khmih lynti u e u ka 15 snem ba la lai. Kaba mut ine i dei tang jong ka 5 snem. Ngin hap ban kylli shano, shaiwan ja ka 15 snem ka MLA skim. Naduh 2008. Uta u dei u paidbah uba ngi la hikai ko ki paidbah. Ba un tip ïa la ka jong ka hok. Ba un tip ruh ïa ka kamram jong u MLA bad u MDC. Hato kata kam dei ka jingai kaba khraw? Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi tip ba kine kiwei ki party kim kwah ba ka VPP kan pynlong meeting ha Ïawmusiang. Kim kwah ba ka VPP kan pynlong meeting ha Marpharan, ha Ïew Nongstoiñ, namar lada ka VPP ka pynlong meeting, u paidbah un ïoh jinghikai, un ïoh jingstad, un tip lut ïa ki skim baroh, un tip lut ïa ka kamram jong ngi baroh. Nda la tip paidbah te la eh. Ngi kiba don jingmut ban khaïi, ngi kiba don jingmut ban pynheh ïa kam business la jong, ngin ïa shakri paidbah ne ngin pynbiang ban thep tender ne? Dei namar kata ko ki paidbah kim kwah. Ki pyrshang ban ong ba kane ka VPP te ka nang sdang ban kynthoh briew. Ngim ju kynthoh ïano ïano. Ngim ju kynthoh ïano ïano. Hynrei ngi pynshai. Ngi kwah ba u paidbah un ym leit ha kita ki jingpyrshang ban ïalam bakla. Ka Voice of the People Party kam ju kynthoh briew. Hynrei ka hikai, ka pynshai. Ngim ju sngewtynnat ban kynthoh, hynrei ngi sngewtynnat ban pynshai. O Deputy Chief Minister, ba u local MLA nangne napoh Jowai u ong kumno? Kine ki VPP te, kine politics te. Ban ïoh lad, ban ïoh vote te. Ta ka daw ki pynkhih te mo haba ïoh lad. Ka politics ka jong ki ka dei beit tang ka election. Ka dei beit tang kata kaban shong hapoh secretariat. Hynrei ngi ngi sngewthuh ïa ka politics ha ka jingmut kaba shisha ka jong ka. Ka politics ka thew shaphang kata ka bor. U Michael Curtis haba u batai shaphang ka politics, u ong kumno? U ong, politics is concerned with the description and analysis of the manner in which power is obtained, exercised and controlled. Kata ka dei ka politics. Kumno la batai, kumno la ïoh ïa kata ka bor, kumno la pyndonkam ïa kata ka bor, bad kumno la teh lakam ïa kata ka bor. The purpose for which it is used, kumno la pyndonkam ïa kata ka bor, ïa kata ka bor. The manner in which decisions are made, kumno la shim ïa ki rai kiba bun ha kane ka ri ka jong ngi. The factors which influence the decision, the making of the decision. Kiei kita kiba pynlong ïa ngi ba ngin shim ïa ka rai. Kata ka dei ka bor. Kata ka dei ka politics kaba ka Voice of the People Party ka sngewthuh bad ka ïaid ban pynsngewthuh ïa u paidbah. U paidbah u dei ban tip kumno la saiñdur ïa kane ka bor. Dei u paidbah uba don bynta ban saiñdur ïa kane ka bor. Kumno ban pyndonkam ïa kane ka bor, ïa kane ka bor ba la saiñdur, dei ban pyndonkam na bynta ka roi ka par, ka bit ka biang, ka shongsuk shongshngaiñ, ka kiew ka ïoh ka kot, ki jingïada ïa ki paidbah, ka dei beit na ka bynta u paidbah la saiñdur ïa kata ka bor. Khlem jied MLA ïa u MLA Jowai, ïa u MLA Nartiang, ba kin ïaleit pynheh spah ïa lade ko ki paidbah. La jied ïa ki ba kin shakri ïa u paidbah, ba kin ïada ïa u paidbah. Ym dei ba kin ïaknieh kam na u paidbah. Kata ka dei ka bor kaba ngi hap ban sngewthuh kum ki paidbah, kiba ka Voice of the People Party kan ïai pynsngewthuh. Hynrei kumba nga ong, ngin ym lah ban pynbor. Wat hadien ba ngi la trei shitom, wat hadien ba ngi la pynsngewthuh, lada u paidbah u dang jied ïa ka NPP, ngim lah leh ei ei ruh em. Tang ba kumba nga ong mynne, phim lah ban bam, haba phi bam ruti ban tah makhon ne tah jam baroh arliang. Lada phi la jied, hadien ba ngi la pyni, kam long kaba dei ba u paidbah un khmih lynti bad ba ka VPP kan wan pyllait ïa ki na ki jingeh bad na ki kam bamsap bad na ki kam leh bor jong kane ka sorkar MDA ko ki paidbah. Balei ngi mih mynta? Bad haba mih mynta don kita kiba ong ba ngi leh politics namar kim sngewthuh ka mut aïu kata ka politics. O, hap ban hikai skul ïa u MLA jong ka Jowai bad ïa u MLA jong ka Nartiang ba kin tip kaei ka politics. Lada kim pat sngewthuh, nga kloi ban ai private tuition ha office jong nga ruh ba kin sngewthuh shaphang ka politics. Ko ki paidbah, hana ki ong kumno? Shu pyrshah beit kane ka VPP katba leh ka sorkar. Em, ngim pyrshah lada ngi i ba ka don ka jingmyntoi. Hynrei ngi pyrshah namar ngi i ba kam dei kata ka jingthmu ban kyntiew ïa ngi u trai muluk u trai jaka, ka dei tang ka jingthmu ban pynïoh kam ïa u Batri Rai. Ngi ong wei une u Batri Rai. Balei ïoh lut ma u ki kam ki jam? Ym lei lei da jot ka mariang ruh tang ban ïoh kam uta u Batri Rai. To kumno uta u Batri Rai u shu ïoh lut te ki kam? Ngi hap ban wad, ngi hap ban investigate, ngi hap ban tohkit. La kata ka touch ka da don jingïadei shisha ne em bad kata ka project hangto? Uei une u Batri Rai, kaei ka jingïadei? Namar dei une ruh uba ki la ïoh kem bad ka pisa 1 klur 25 lak ha ka por ba ka NPP ka la ïalap election sha Arunachal Pradesh, uba ïaid ryngkat lang bad ki. U paidbah u donkam ban tip. Hato kata ka 300 klur, ka 1000 klur, ka 2000 klur kaba ki ïathuh sarong ka la pynmyntoi mo ïa ngi u trai muluk u trai jaka? Mano ba ïoh na kata? Ko ki paidbah, lada kam pynmyntoi ïa ngi, sangeh kata ka jingkren jong phi ïa ka roi ka par. O, don kiba ong la shu pyrshah beit, la dei kein ban ïaroh teng mo haba i ba ka sorkar ka la leh kumne. Kiei te ki kam ba ngin ïaroh? To ïathuh ïa nga. Mynta hangne hapoh Ïawmusiang, lap uwei u nongtuh uba la rung ha katei dukan, uba la ïoh khung ka pisa, uba la ïoh khung ka tiar, ïa beh la ïa ap ka dong, ïa lap hangtei harum. Ynda la ïa lap, une u nongtuh u la pynphai noh ka pisa, u la pynphai noh ïa kita ki tiar. Hato uta u paidbah un ai khublei ïa uta u nongtuh ba u la pynphai noh ïa kita ki tiar? Un ai khublei ïa uta u nongtuh namar ba u la pynphai noh ka pisa? Lada ym lap, lada ym lap dang ïoh shuh kata ka pisa. Lada ym lap dang ïoh shuh kata ka tiar. Ba lap te pynphai noh, hana balei ym ïaroh? Un ïaroh kumno ïa kine? Ki sdang ban leh ïew bam jadoh ynda la ïalam ka VPP te. Ïaroh. Ki sdang ban leh kynduh paidbah sha constituency ba tieng ïa ka VPP te, ïaroh. Em. Hato kumno ngin shu ïaroh? Ngin ai khublei kumno ïa uto u nongtuh ba la dep tuh, da dei bym lap la lut ka pisa, ka bai seng ka bai dang baroh. Ngi dei ban long ki paidbah kiba stad, namar kata daw kum ki paidbah kiba ngi kwah ban ai jinghikai na ka por sha ka por, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Haduh ha kane ka taïew ba la dep, katkum ki data lane katkum ki jingkheiñ, jingbuh jingkheiñ jong ka RBI, Dang ïohi ba ka jylla Meghalaya ka dei hi ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Oh, ki kop kita ki nongkyrshan NPP ba ka sorkar NPP ka trei bha, trei bha aïu? Mynta la 9 snem ruh ka jylla ka dang duk, kaba phi siat phi la riewspah kein. Dei ne ym dei ne? Oh, kito kiba don bad ki te, kin da ïa kali ruh, la ñiah beit da kali kiba 40, 50, 40, 50 lak. Thied kali ruh kumba thied kwai ma ngi kiba duk. Oh, paidbah baieit. Namar kata ka daw, hato kata ka jingpyrta ka jong ngi ka dei tang ba ngi shu shun? Em, ngim don por ban shun shimet ïa ino ino. Lada kane ka sorkar kan jin la trei hok, ngan dei ba nyngkong ban kmen bad ban ïehnoh ïa kane ka jaka, namar kam dei kaba suk ban shakri paidbah. Kam dei kaba suk ban shakri paidbah. Hynrei ba i ba ka jaitbynriew ka la nang hiar, ka ri ka la nang duk, ka jaitbynriew ka la nang rit mynsiem. Don kiba ong, oh, balei kata ka jingïakhih jong ka VPP, shano kata ka reservation policy, kam don mo ha kato ka list? Namar ngi la pynmih phra tylli kine ki mat. Ngi la pynmih kine ki phra tylli ki mat ba ngin leit sha u paidbah. Hadien ba ngi la pynmih kine ki phra tylli ki mat, ka la wan sa ka jingud na ki nongkhaïi dewiang bad na ki nongtrei maw trei shyiap. Ki ong, Bah, sngewbha da long kynthup lem seh ïa ngi ki nongtrei dewiang kiba rit, ba ngi ruh ngin ïoh trei lang kein. Balei ban trei tang kita ki high level lane ki katto katne ngut? Ngi ong kata ka long kaba dei, namar kata ka dei ka jingkwah jong ngi. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Nga la kren ïa kane hapoh assembly, ngam pyrshah ïa ka jingtih dewiang, hynrei nga kwah ba ka jingtih kan long kumba long barabor, ba baroh kin ïoh lang kein kita kiba rit kiba ria. Balei ban ïoh tang kita ki katto katne ngut kiba don ka jingïadei bad ka sorkar? Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Ki nongtrei maw nongtrei shyiap bapli kiba kyrshan ïa ki ïing ki sem, tang dei tu i kam mynta kim ïoh trei shuh. Ngi la sngew ne ngi la kynthup lang, kaba mut 10 tylli mynta ki mat ki la mih. Kito kiwei ki mat la kren mynne da u MDC napoh War Central. Nga shu kwah ban pynsngew hangne ïa kane ka mat kaba nyngkong kaba dei ba u lum Pongdeng. Ngi donkam ban kylli jingkylli, balei phi ai wai haduh 60 bad 90 snem tang ïoh shuh ïa kata ka jaka? Bun sien kine ki jaka kiba ki shipai ki shong, kiba bun ki jaka ha sor, ki dei ba la shu ai lease, la shu ai wai. Hynrei shano shuh kein ngin ïoh lane ban pynphai pat ïa ki? Balei ki pynduh ïa u lum Pongdeng, ïa kata ka project ha u lum Pongdeng? Kam dei ba ki sngewsynei kita ki samla. Phi ngeit kine ki nongsynshar jong ngi kin don ka mynsiem isynei? Lada dei ba ki don ka mynsiem isynei, ki la dei ban leit hiar sha madan student. Hynrei ba kim don tang khyndiat ruh ka mynsiem sngewsynei. Katba une u samla u dang shah thngan, u la nang kem tulop, ki leit pynban sha shnong jong u ban leit ïakynduh ïa ki nongshong shnong. Kato ka dei ka insult, ka dei ka jingïawbeiñ, ka jingïawpoh. Ka dei ne ym dei kata? Lada don u samla nangne napoh Mynthong uba shah thngan hangne ha khmat DC office, ïa u phim don por ban leit peit, phi leit pynban sha shnong jong u, sha jan ïing jong u, kata kam dei ka jingïawbeiñ? Ki leit ban ïaid shatai. Ïakynduh sa kita ki rangbah shnong ruh, ym tip briew shuh ba wan u Chief Minister ha shnong. Klet ba u khynnah shnong u dang shah shitom, u dang shah jingit, u la kem tlot, ym kynmaw namar balei la kmen palat u wan to u Chief Minister sha shnong. Wa ha ka jaka ban ong, phi leh aïu ïa uto u khynnah jong nga ba shah thngan? Lada phi dei sha u rangbah shnong ba shisha, phim lah dei ban ong kumta? Phi wan ha ka shnong jong nga, ngan pdiang ïa phi, ngan ai sha kaba bang ïa phi, tang ba ïathuh, phi leh aïu ïa uto u khynnah jong nga, u khynnah shnong jong nga ba shah thngan na kata ka mariang? Ha ka jaka ban ong kumta, ong pynban ïa u Chief Minister, wanrah shane ïa kato ka project, ngan pdiang ma nga. Ha kato ka sngi nga don sha West Khasi Hills, ki ong ba uto u rangbah shnong lei u dei ba shong wai, nangno jaka un ïoh? Un ai ïa kata ka sorkar. Sngewsih, ngim ju pyrshah ïa ki bor shnong. Ngim ju pyrshah ïa ki bor hima, ngim ju pyrshah ïa ki bor ilaka, hynrei haba ïa tyngkhuh bad ki jingleh donbor bad ki kam bamsap, ngi hap ban pyrshah ïa kiba kum kita ki nongsynshar. La ka long ha ka ilaka, la ka long ha ka hima, la ka long ha ki shnong. O, phi i mynta ha ka sorkar kumno ka pyndonkam da ki rangbah shnong ba kin kren pyrshah ïa ki MLA jong ngi, ba kin kren, ba kin ïaroh ïa ka sorkar. O, phi i ha Mawlai Jahiu. Ki rangbah shnong ki mih beit ban pyni bor ïa u MLA namar ba ki sngew ba ka sorkar ka don bad ki. Kata ka dei ka sorkar keiñ kaba wanrah ïa ka jingïapher jingmut, ka jingïapait ïapra hapdeng jong ngi ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngi ong, ngi donkam ban tip shai, ngi dang donkam ban tip kham bha shuh shuh ïa kane ka project. Namar ka Voice of the People Party ka la thoh sha ka sorkar naduh u snem 24. Haba ïadei bad kane ka project, hynrei kim jubab, kim kwah ruh ban ïakynduh ïa ngi. Mynta ki ong, o, kito te kiba la mih ban leit tang sha surok, leh kumno hapoh Secretariat phim ju treh te ban ïakynduh ban ïakren. Lada ym dei ba ka mih ka Voice of the People Party ban byrthen, nga tharai ka sorkar kam pat weng ïa kane ka project Lumpongdeng. Namar kam dei ba ka tieng ïa ki khynnah, ba tieng, ba i, ba kane ka party ka la byrngem. Ha kato ka sngi ma sngewthuh u paidbah ba u dap hapoh Motphran. Ka sorkar, ngan ong ïa phi, mynta ka leh aïu? Ki ong keiñ tang ha surok, tang ka ïakhih. La sngew bym don jingmih, hynrei ngan ong ïa phi paidbah ba ïeit jong nga, na ka jingïakhih jong ka Voice of the People Party, na ka jingmih surok ka jong ngi, ka sorkar ka la hap ban shim ïa ka rai ba dei ban review ïa ka reservation policy kaba ki ju pyneh. Wat la kim kwah ban leh kata namar kim kwah ban ai burom ïa ka Voice of the People Party. Ngi tip ïa kata ba kim kwah. Namar kata ka daw mynta ki sdang ban mih ki nongkyrshan jong kane ka sorkar ban ong, o, shano jah kata ka reservation policy. O, ka party ruh, hadien ba ka sorkar ka kyntait war, hadien ba ka sorkar ynda ngi la kren hapoh assembly, to tip ba ka Voice of the People Party, hadien ba ka sorkar ka la wanrah ïa kato ka report hapoh assembly, ngi khlem kli kti, ngi la buh kum ka mat jingïatai kaba kyrpang, short duration discussion. Nga la buh ïa kata bad ngi la ïakren. Ym don kawei ruh ka party kaba kwah ban ïashim bynta. Bad ka sorkar ka ong em, ngin hap ban ïaid katkum kane ka jingai jingmut lane ka recommendation jong ka expert committee. Bad hangto nga la pynpaw, em, ngi ka party ngi khmih lynti ba kumno kumno dei ban pynkiew ïa ngi sha ka 47 na ka 40, khlem da ktah ïa ka 40 jong ki para Garo. Kata ka dei ka nongrim kaba shai ka jong ngi ha kaba dei bad ka reservation policy. Ngim donkam shuh ban dang ïa bun ktien ïa kata ka nongrim, hynrei ngi wad lynti mynta. Don ar tylli kaba nga kwah ban pynsngew kaba ka party ka ïakren. Kawei ka long lehse ngi lah ban leit sha ka ïing kashari. Bad kaba ar, lehse ngi lah ban hap ap ynda la wan u 28 ba ka party hi kan pyndep. Kine ngi dang ïathuh mynta. Namar ngi leit, namar ngi dang ïakren bad ki riewstad ar, ngi dang ïakren bad kiba bun. Kumno tharai lada ngi leit sha ka ïing kashari? Kam don beit ka jubab kaba shai. Kaba kham shai ki ong balei phim ap beit ha u 28 namar ka por kam slem shuh. Kaba mut ngi dang ïakren, ngi dang ïapynlut por ban ïatai, ym dei ba ngi la klet. Hynrei mynta kine ki dei ki mat kiba ngim lah ban pynap. Ïa u kiew Lumpongdeng ki la weng ba ngi dang donkam ban ïatai ha kaba dei bad kata ka jingai wai. Nangta ngin ïakren ruh ïa ka jingeh jong ki nongtrei kiba don hangto, kiba trei hapoh Orchid, ki bym thikna la kin dang ïoh kam ne em, ynda la wan shimti thymmai da kiwei ki nongpynïaid lane ki trai. O, hana ngi pyrshah beit. Ngi ka NPP, ka MDA ka wanrah ïa ki project ba heh ba heh ban ai kam ai jam. To sngap ko ki paidbah, aïu ki kam ki ai ïa ngi. Ngi kwah ban pynshisha. Ngim kwah ban shu kynnoh. Nga la wad kumno kita ki artylli ki hotel ba thymmai ba la wanrah da ka sorkar ki pynmyntoi ïa ki khun samla ka jong ngi, kawei ka Vivanta bad kawei ka Marriott. Bad ynda nga la wad jingtip kumno ka la pynmyntoi, kane ka dei kaba nga ïoh jingtip kaba thikna. Bad kaba thikna ka long kumne ko ki paidbah. Kita ki kam, sngap ha ki kam, ha kata ka hotel kaba heh. Kiba don kata ka front office department, mut ka don kata ka office kaba ha khmat mo, jong kata ka hotel. Manager and supervisor, kaba mut ka kam manager bad ka kam supervisor. Ki briew kiba nabar, outsider. Balei ngim don ki khynnah jong ngi ba lah ban long manager, ba lah ban long supervisor? Haduh katno ka eh kata ka hotel ban pynïaid, ban pyntlun ïa ki kam. Receptionist ban shim kyrteng pat ïa u nongwan nongmih, ki jong ngi ki local. Housekeeping department, kaba dei ba ka housekeeping bad manager and supervisor, outsider, mut ki briew kiba nabar. Room cleaning and maintenance, local, kiba pynkhuid kamra, ki jong ngi. Laundry service, outsider, kiba nabar. Linen and uniform room, ban pynkamra ba buh ïa kita ki uniform, ki jong ngi local. Public area cleaning, ka jaka kaba ïa mih kaba long paidbah, ki jong ngi ban pynkhuid. Food and beverages department, ka department kaba dei peit ka bam bad ki jingdih, manager and supervisor, outsider. Trai ki tiew jong ngi ka dih to, trai khyndiat khyndiat. Ïa lut. Food and beverages kitchen, kaba dei pat hapoh kitchen, all outsiders, baroh kiba nabar suda. Sales and marketing, ba dei ka thied ka tda, outsider, mut ki briew kiba nabar. Finance, account department, outsider. Human resources, outsider. Engineering maintenance, outsider. Kita ki dei ki kam ba ka sorkar MDA ka ong ba ngi pynïoh ïa u paidbah. Haba kut ki jong ngi ki kut tang kato ka pynkhuid khliap jaiñ, pynkhuid jingthiah, pynkhuid kamra thiah. Bad bun na pdeng kita ki dei ki samla kynthei bapli ki bym ïoh kam ïoh jam. O nga ïoh jingtip ba ka don ka jingkren poh ruh ïa ki. Bad ki don shibun kiei kiei ki jingleh ki bym sngewtynnat. Ïa kaba kum kata ngim donkam. Dei ne ym dei paidbah? Kumno ha ka ri jong ngi phi wanrah kita ki project ba heh, phi pynlong ïa tang ki nongpynkhuid kamra, nongsait paikhana. Nalor kata mano ba long trai kita ki hotel lane ki project kiba heh? Uba nabar. Mano ba long trai ki Vivanta, mano ba long trai ka Marriott, mano ba long trai mynta ïa ka project hapoh Lumpongdeng? Ym dei kiba nabar? Hangno kata ka rei ka par kaba phi kular ïa ngi? Hato ym don hok ïa ngi ba ngin mih madan ba ngin ïathuh ïa u paidbah? Mynta ma sngewthuh ka Voice of the People Party, o phi la sdang ban bun kam. Namar phi tip ba ha kane ka mat ka jong ngi ngi kren ruh ïa ka jingeh jong ki nonghikai. Baroh shi katta ki bun bah ki kam kiba thylli ki kam hikai. Lai saw snem ki ïeh hangto. Ka DA kaba ki la dei ban ïoh kim ïoh, ma syndep ïa ki, ma synmih surok. Mynta ka sorkar wut wut ka la pyllait ïa ka DA, wut wut ki ong pynbiang noh ïa kita khnang ba ngin ïoh pyndap noh. Hato kata ka jingkhih surok kam myntoi? O ki paidbah, dei tang kito kiba sngewthuh ba naduh ba byrthen ka VPP, o kata ka sorkar ka la ai DA ïa ngi. Naduh ba byrthen ka VPP mynta ka ong ngin pyndap noh ïa kine ki kam kiba lait. Bad dei tang kito ki samla kiba shah thngan, GTF kiba sngewthuh ba lada ym dei na ka VPP katta kaei kaban jai ki, ym lah ban tip. Kum ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh ngim lah ban shu peit kai ba ki khynnah jong ngi kin ngat ha ka jingshitom lane wat ha ka jingïap namar ka jingsngap mynthi. Ngi wan ban pyllait im ïa ki ko ki paidbah. Hato kata ka dei ka kam kaba sniew? Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi mih ban dawa na ka sorkar ka jingban sangeh noh ban pynshitom lane ban lehbeiñ ïa ki nonghikai. Haba nga kren ïa kato, ha kato ka sngi ki don kiba ong, o to Bah Ardent balei um kwah ban ki nonghikai ki dei ban pass ïa ka training. Ngam ong ba nga pyrshah. Hynrei nga ong na kata ka Meghalaya Teacher Eligibility Test pynshong nongrim kein. Namar ki lah ban don te ki nonghikai kiban shong thait noh tang saw san snem. Balei yn hap ban pass ïa kata ka test? Lada ki fail mut kin duh kam noh. Ngi khlem ong ba dei ban pynduh lut. Pyrkhat lem ïa kiba kum kita kiban sa shong thait noh. Sa tang lai snem saw snem phin phah khreh kot biang ïa ki. Nalor phi phah leh test, phi phah sa ka election duty, phi phah sa ka census duty ïa ki. Sangeh ngi ong ka phah election duty ïa ki nonghikai. Sangeh ka phah census duty ïa ki nonghikai. Mynta ka office napoh DC office East Khasi Hills don ban pynpoi ïa nga ba ki la phah wad jingtip. Kiei kita ki nonghikai kiba ïoh census duty? Hato kata kan mih lada ngim mih ma ngi sha surok? Ko paidbah ba ïeit, ai kin ong katba ong, ka jingmih pyrthei jong ka Voice of the People Party, kaba ïoh ïa ka jingshaniah jong ki paidbah, kaba pynshai ïa ki paidbah, wat la ngim pat don ha ka bor. Shibun ki jingmyntoi ki la mih bad shibun kiba la ïoh jingmyntoi. Sngew sammut, ngam tip haduh katno kita ki nongkyrshan NPP ïa kata ka jingbieit ka jong ki ngam lah ban mutdur. Don ba ong ïa nga Bah Ardent, ka don ka jingbieit. Haba ngi ong bieit, ka don kyrdan ho ka jingbieit ruh. Ong ka mut ïa haba phi ong ka don kyrdan. Haba phi ong bieit mut u dang sngewthuh hi. Hynrei haba ong uta sngeng, ym sngewthuh shuh. Kata ka dei ka kyrdan. Kata ka dei ka kyrdan jong ka jingbieit. Kaba kine ki nongkyrshan kim tip ba ka NPP mynta ka la synshar ar snem. Ngi dang don tang saw ngut ha ka liang pyrshah. Kumno phin ïanujor ïa ka party kaba don tang saw ngut bad ka party kaba don 40 ngut? Shong hok hi. Shong hok. Kum kata ka jingpynshong nongrim. Hana o ki leh aïu kine, ngin leh aïu haba ngi dang long da ki MLA. Ngi la ai hok lut ka skim MLA baroh. Ngi la ïasaid hapoh assembly, ngi la mih ban ai jingshngaiñ sha u paidbah, phi kwah ngin leh aïu pat nalor kata? Ong kito kein ki ka sorkar jong phi, phi leh aïu haba phi la don ha ka bor synshar mynta? Kata kein ka dei kaba ngin hap hikai ïa phi. Sngewbha nai kylli ka VPP ka leh aïu, namar ka la leh ïa kaei kaba dei ban leh bad ka la wanrah jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Te kata ka dei kawei ka mat kaba ngi la kren. Nangta shuh shuh ngi ïohi ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam. Kan lait kawei ka kam ki apply ki 20, 30 hajar. Hynrei ki kam ruh bun bym ju pyllait namar balei? Ki sngewtynnat ban pynjlan ïa ka por treikam jong kito kiba la shongthait, kiba don ka jingïadei lehse kaba jan bad ki. Ïa kane ngi ong sangeh noh. Wat pynjlan shuh ïa ka kam jong kito kiba la shongthait khnang ba kan thaw lynti ïa ki samla jong ngi ba kan lait ka post ba kin ïoh ban apply katba mih ei ka kam. Kata ruh ka dei kawei ka mat kaba ngi la buh hangne. Nangta ka jingïada ïa ka khyndew ka shyiap. Ka jingïada ïa ka khyndew ka shyiap. Ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la saiñdur ban don kita ki jaka raid lane ki jaka shnong na ka bynta u nongshong shnong uba rit, uba duk, uba um dei uba riewspah, ba un ïoh ban shna ïing ha ki jaka raid, ba un ïoh ban thoh dieng, pom dieng na ki jaka raid lane ki khlaw raid lane ki jong ka ilaka. Kynmaw, ki jaka jong ka ilaka, ki jaka jong ka raid, ki jaka jong ka hima kim dei jong u Doloi lane kim dei jong u Syiem lane kim dei jong u Sordar lane kim dei jong u Rangbah Shnong lane ka komiti shnong, ka dei jong u nongshong shnong. Lada phi kwah ban die ïa kaba kum kita ki jaka raid, khot da ka dorbar shnong kaba baroh ki nongshong shnong kin ïa tip balei phi kwah ban ai wai lane balei phi kwah ban die ïa kata ka jaka. Kumba ka long mynta ka jur bha ka jingdie ïa kine ki jaka raid. Ki nongshong shnong kiba tip ki shu ïoh tang ka pisa shi lak ki lak kmen, hynrei kim tip katno lak ka jingshisha ki dei ban ïoh. Lada ka dorbar shnong, lada ki nongshong shnong ki la rai da ka jingtip, hynrei wat la katta ruh ka dei ka kamram jong ngi ban hikai ba ngi dei ban tyngkai ïa kine ki jaka raid lane ban tyngkai ïa kine ki jaka shnong, ki khlaw shnong bad kumta ter na ka bynta ki nongshong shnong bad na ka bynta ki longdien mandien ka jong ngi. Te ngi dawa ba ka sorkar kam dei ban ïasngewbuit. Namar kumba ka long mynta ka don ka jingsngewbuit hapdeng ka sorkar, ki nongsynshar hima, ki nongsynshar ilaka bad kiba don wat hapoh District Council, hangne hapoh JHADC, bad kiba don nangta KHADC ha ki snem kiba mynshuwa, naduh ba ka mih ka Voice of the People Party, ka EC ba thymmai jong ka Voice of the People Party ka pynmih ïa kawei ka hukum bym dei ban die ki jaka raid khlem pat ïoh jingbit shuwa na ka EC jong ka VPP kaba don hangtai hapoh KHADC. Hangne ngim pat bat ïa ka EC, ngim pat lah ban leh kumta. Hynrei ngi la leh ïa kaei kaba dei ban leh, ko ki paidbah. Balei ngi kwah ban tyngkai? Kine mynta ki kwah ban bam lut. Leit shu tai u lum ki ong kane la dei jong utu u MLA, ngan ym kwah ban pynpaw kyrteng. Da katai la dei, hiar sha Bhoi phi ni, ka jaka kaba bun, sdang na kita ki nongmihkhmat suda. Ko ki paidbah, kane ka dei kaba ngi kum ka party ngi hap ban leit sha u paidbah. Ban ong lada ym dei na ka Voice of the People Party, nai kren shuh ïa ka lashai ka lashisngi jong ki longdien ki mandien ki jong ngi. Nangta Ngi ong ba dei ban shim khia ïa ka jingrung kyrthep jong ki nongwei sha kane ka ri ka jong ngi. Bad kumjuh sha ki jaka khappud ba dei ban ai jingïada. Nga leit sha West Khasi Hills, ki wan ki briew napoh Mawsigar, ki wan ki briew napoh Lapangap haba nga poi shane ban ïathuh ïa ki. Mynta ka la dei ka por rep kba, ka la dei ka por ban soi ïa ki pynthor ka jong ngi, hynrei ngim pat long namar ba ka sorkar kam leh ei. Kitai kim shah. Ngi ïohi u Chief Minister uba ong ïa ki nongrep, ka bha ba phin sangeh ka rep ban ïoh ïa ka shongsuk. Suk seh lada sangeh ka rep. Ngin ïa bam da kaei? Suk haba thli ka kpoh. Suk haba ym don khaw ha ïing. Suk haba ym don ka kam ka jam. Hynrei ka sorkar ka ong ka bha ba phin ym leit rep ba kan don ka shongsuk. Kam ju don ka shongsuk haba thngan. Kam ju don ka shongsuk haba kyrduh. Ka shongsuk ïa kaba kum kata. Ïa lade u la ïoh ka ïing paki bangla, ïa lade ki ïaid kali remdor, ïa lade ki ïoh bam ei, ïa lade ki ïoh dih ei, te suk kein. Ngi paidbah ba dei kaba trei shitom da ka umsyep ruh ngim ïoh, ngin ïoh jingsuk ne? Ngin suk tang lada ym don ba pynthut ïa ka jingtrei shitom ka jong ngi da ka umsyep. Kata ka dei ka jingsuk kaba ngi ka Voice of the People Party ngi kwah ban pynsngew kum ki paidbah ba ïeit. Sngew sangsot sha Mawsigar. U Nepali u wan shna ïing beit, ki jong ngi kim lah ban shna ïing. U Nepali u rep, ki jong ngi kim lah ban rep. Ngi hap ban ïakhih tyngeh mynta ba lada ka sorkar kam leh ei, ka thong ka jong ngi mynta, ka jingpynkhreh ka jong ngi mynta ka long ba ngin ker tawiar ïa ka Secretariat. Ngin ker tawiar ïa ka Secretariat ha kine ki sngi ki ban wan. Bad ngin pynkohnguh ïa kane ka sorkar mutlak, ka sorkar leh donbor, pyndep ïa kine ki jingdawa, lym kumta ngin ym kynriah na kine ki jaka kiba ngin ker tawiar. Namar kata ngi leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Ym dei shuh tang da ki hajar, ym dei tang da ki phew hajar, ngin sei ïa u paidbah jong ka ri da ki lak ba ngin tur shapoh Secretariat ba ngin ker tawiar ïa kata ka Secretariat khnang ba kane ka sorkar kan ïohi ba ym dei u Ardent, ym dei u Doktor Kara, ym dei kita ki nongïalam kiba ha khmat, dei u paidbah uba don hadien jong ngi bad ngi kren kum ka sur ka jong u paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit, nangta ngi ong ba ki dei ban khanglad. Ka la don ka jingïakhih mynder ha kine ki thaiñ shatei lam mihngi, la ka long ha Assam, la ka long ha kane ka jylla jong ngi bad kiwei ki jylla, kiwei ki jylla ki don ki seng kieng atiar ban ïada ïa lade. Ngi te ngim don seng kieng atiar ba ngin da, hynrei ngin pyndonkam ïa ka jabieng ka jong ngi. Ngin ïakhun da ka jabieng. Ngin ïakhun da ka jingmut jingpyrkhat kaba stad. Naduh 1971 ka la don ka jingïakhih mynder ha Assam. Hangne ha jylla jong ngi naduh 1979. Ha Assam haba ka don ka jingïakhih, ka don ruh ka jingtip jong ka sorkar katno kine ki nongwei lane kita ki nong Bangladesh ki la rung hapoh Assam. Katkum Katkum ka jingai jingkheiñ jong ka sorkar India hapoh Parliament bad ka sorkar Assam hapoh Assembly hapoh Assam, ki ong kumno? Ki ong ba ka jingdon jong kita ki nong Bangladesh hapoh Assam ki long kumne, ka long ka pyni ba kata ka jingdon jong ki ki la nang kiew, ki la nang kiew na ka 33 lak ha ka snem 1993 sha ka 40 lak ha ka snem 1997. Nangta na ka 50 lak ha ka snem 2001 sha ka 80 lak ha ka snem 2016. Kaba mut tang haduh 2016, 80 lak kita ki nong Bangladesh kiba la da tip da ka sorkar kaba dei ki nongwei ba dei ban pynmih noh na ka jylla Assam. Ngi la ïakhih naduh 79 haduh ngi tip katno ngut ngi don. Ngi tip ba ngi don tang ïa 15 lak ei ei. Katba uta u nong Bangladesh Assam la don 80 lak. Shano un leit une u nong Bangladesh 80 lak na Assam lada shah beh? Un leit phai sha Bangladesh da kaba kmen. Ne un pyrshang ban bsuh sha ki jaka khappud jong ngi ne? Rynghang ma ngi katne ka jingkhang ka plie, ym don jingker. Ki briew jong ngi kiba shong sha jaka khappud mynta ki dei ki briew bapli kiba tlot kiba la shu shah ibeiñ. Hato kata kam dei ka jingma Namar kata ka daw ngi ong ka la dei ka por ba ka sorkar kan lum, kan wad jingtip katno kita ki nongwei ki don ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi dei ban tip ba ka don ka jingma. Ngi la shah knieh ka khaii ka pateng. Ngi la shah knieh ha ka khaii ka pateng. Ngam artatien wat hapoh Jaintia Hills kiba bun ki jaka ngi la shah knieh ka khaii ka pateng. Ngi la shah knieh ka khaii ka pateng kat shaba leit. Ynda ka District Council ka leit check ïa ka trading license kaba sngewsih ka long. Don te kiba sngew ïeit ïa u mama ban wan ha khmat ha khmat ban ong u dei u lok jong nga. Ithuh tang da ki kynta la kam lok noh. Namar balei? Kata ka jinghikai ban ïeit ïa ka jaitbynriew ka dang duna hapdeng jong ngi. Ngi donkam ban hikai ki longkmie, ki khun samla jong ngi ba kin ïeit ïa ka jaitbynriew, ba kin lehraiñ ban shu leit kam lok tang ba ïoh 1000, 2000. Kata ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ko ki paidbah, ka Voice of the People Party ka kwah ban khlieh ïa ka jaitbynriew. Ka kwah ban pynlong ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ïa la ka jong ka tynrai ka jaitbynriew, kiba ïeit ïa la ka jong ka ri, kiba trei shitom ban kiew kum kiwei pat ki jaitbynriew ha ka ri India. U Blei u la kyrkhu ïa ngi, haba ngi duk, haba ngi kyrduh, ngim dei ban khñium ïa U Blei, hynrei ngi dei ban ong ngi bakla ma ngi. Ki wan ki nong Israel shane ki ong lada ngi ïoh ïa ka jylla Meghalaya ngin pyndap bam ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka dang heh ka jylla Meghalaya ban ïa ka ri Israel. Ka spah ka dang bun ka jong ngi ban ïa ka ri Israel. Hynrei ka Israel ka ïaleh thma man la ka sngi. Mutdur ma phi. Nga mutdur haba ka ïakhun thma ïa ka Iran ha kine ki sngi. Ban ïakhun ïa ka Iran, bad ban ïaleh pyrshah ïa kita ki tiar siat, ki missile lane ki drone jong ka Iran. Ka Iran ka shna ïa kita ki missile, ki drone tang $20,000. Katba ka Israel pat na ka bynta uwei u interceptor lane uta uba kin pynïap ïa uta u missile jong, ban khanglad ïa uta u missile jong ka Iran, ki pynlut haduh da ki 500 million dollar. Na ka bynta uwei u $20,000 da ki 500 million dollar. Mutdur ka spah. Kumno kane ka ri ka lah ban im? Ngi kham bit, ngi kham biang ha ki liang baroh. Ngi kwah namar kata ka daw ka thong ka jong ngi ka long ba ngin i ba ka jylla Meghalaya kan dei kawei na ki jylla kiba riewspah tam ha ka ri India. Ngim dei ban kyrduh kam. Lada ka Oman, lada ka Kuwait, lane lada kita ki ri kiba dei kita ki United Arab Emirates, ki lah ban ai kam ai jam ïa ki nong India da ki million, da ki million. Balei ngi ngi kyrduh kam ha la ka jong ka ri? Ka dei namar ba ngim don ïa ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Ngim don ïa ka sorkar kaba pyrkhat khia na bynta jong ngi u paidbah. Ai cement plant ïa ki khlad jait. Hangne hangi ki die ka dor 400, sha Assam 300. Kum kata ka jingpynmyntoi kaba U Blei u kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi. Ka Voice of the People Party ka donkam tang ïa u paidbah ban ai ka jingshaniah, ai ka jingkyrshan bad ka jingshaniah. Phin ym babe ko ki paidbah jong nga ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Ngi kwah ruh ban ong ba kumba ka long ha u snem 21 hapoh Assam, ha ka election MLA, kita kiba jop MLA 31 ngut na ka 126 ngut ki dei ki Muslim Bangladesh. Kim dei kita ki indigenous Muslim lane kita ki Muslim kiba don hapoh Assam. Lada ka jia ïa ngi hangne, ngam tip shuh ka por kan dang biang ne em ba ngin khlieh ka jaitbynriew. Namar kata ka long mynta hi ko ki paidbah. Mynta hi ngi donkam ban mih ban dawa na ka sorkar. Katto la biang. Bad ngi tip ba ka sorkar mynta ka la nang wad ki lad ki lynti. Namar ngi ngi ong ngim ai jingthoh shuh sha ka sorkar. Ngi la thoh bun tylli ki shithi, kam pynsngap. Mynta ai kan tip na ki lad pathai khubor ïa ki 10 tylli ki mat. Bad nga tip ba ki la dep tip mynta. Bad ki la nang ïaleh katba lah ban pynbiang ïa kine ki mat kawei hadien kawei pat. Ngin ïakhih tad haduh ba ngin ïoh ïa ka jingtip kaba shai. Ha ngi ka election ka lah ban dei lano lano. Namar ngi la dep ong ba ka Voice of the People Party ka khlem mih tang ban ïaleh election, hynrei ka dei ban mih ban ïeng na bynta u paidbah. Ngi khlem leh ïa kaei kaei kaba ngi khlem kular lane ngi khlem ïathuhlypa. Ngi la dep ïathuhlypa ba ka Voice of the People Party kan ym long tang kum kiwei ki seng saiñ pyrthei, hynrei kan dei ka party kaba ïapher, a party with a difference. Namar kata ngi kham leh khyllah, namar balei ngi la dep ong lypa ba ngin kham pher na kiwei pat ki party. Phi dei ban kmen kum ka jaitbynriew. Phi dei ban ainguh ïa U Blei kum ka jaitbynriew. Ba wat la ngi la long MLA ruh ngi dang kwah, ngi dang kloi ban hiar surok bad u paidbah. Kiwei te la long MLA te, lehraiñ me, kat u MLA ne leit surok me. Dei ne em dei ne? Ha ngi te em. Haba u paidbah u donkam ïa ngi, ngin mih beit. Bad haba ngi mih ban ïalam, phi bud beit. Ngi dei ban weng ïa kata ka jingsngewbit. Ngi dei ban weng ïa ka jingsheptieng ka jong ngi. Haba ngi tip ba kane ka dei ka hok ka jong ngi, ngin ïakhun. Ngin ïakhun, ngim dei ban kynrang kein. Kane ka long ka jingpynshai kaba ma ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga don ka jingngeit kaba skhem. Nga martatien, U Blei u la jubab ïa ka jingduwai jong kiba bun, kiba sngewthuh ïa ka jingeh kaba ki kynmaw. U Blei u la jubab da kaba u la pyni ïa kata ka jingshaniah kaba ngi ïoh na u paidbah naduh ka MP election. U Blei u la pyni, u la jubab haba u la pyni ïa ka jingshaniah jong ki paidbah ha ka MDC election. Bad ngi tip ba une u paidbah uba shaniah ïa ka Voice of the People Party u dang shaniah haduh mynta, bad mynta lei ngi la nang kham khlaiñ shuh shuh. Namar kata ka thong ka jong ngi ka long, ha kane ka by-election MP kaban wan, ngin ïa buh thong ba ngin tam kham bun ban ïa ba ngi tam ha u 24. Kata ka dei ka thong ka jong ngi, ngin tam kham bun ban ïa ba ngi tam ha u 24. Ha u 24 ngi leit sha ka election tang saw ngut ki MLA. Mynta ngi leit sha ka election ha ryngkat ka nam ka jong u MP jong ngi uba la leit noh, uba la leh hok ïa la ka kam ka jong u, ha ryngkat ki 26 ngut ki MDC, ha ryngkat kine ki MLA, ngin leit sha u paidbah. Mynta te nga tharai phin ym nud shuh ban ong kan jop shano to ka party. Ha u 24 te phi ong saw ngut ka ïa koh ban jop MP. Nongtrei party ruh ym don, ei ei ruh ym don. Shane lei te tang uwei MDC kan ym jop, hynrei mynta tang hapoh Jaintia Hills phra ngut ngi don ki MDC kiba don ka jingkitkhlieh. Ngi la long kata ka liang pyrshah kaba khlaiñ. Wat pynwai dorbar tang 15 minit ngim shah shuh. Khlem ïatai ka jingeh, nga sngew namar kata ka daw ba ngi dei ban jop kham bun, tangba ym ba ngin sarong. Haba ngi khlaiñ ngin nang pynkhlaiñ, khnang ba ngin pynthikna. 28 ka thong ka jong ngi ka long ngi dei ban jop 32 na ka 36, ym dei na ka 60. Ko ki paidbah, 32 na ka 36. Bad haba nga ong kumta kam mut ba ngin ïa ot noh ïa ka Garo Hills, em. Garo Hills kumba long tang ngin jop. Kaba ngi jop na Garo Hills kan dei tang u namtam ïa ka Voice of the People Party. Hynrei nangne ngin jop ban synshar ki khun samla, ki longkmie kiba don ka jingkitkhlieh, hooid bad ki katto katne ki longkpa. Balei nga ong kumta? Namar sngewsih ban ong, bun u longkpa uba rit mynsiem. Haba don kato ka jingong, mo ba la sdang ban ong ïa nga ba nga ñiewbeiñ ñiewpoh ïa Jaintia. Nga dei kynduh ïa ki longkmie, nga ong, ei, kumno ki briew ki ïakren ïa nga mynta shatei? Ong longkmie, oh, ei, uban ïakren, ym don ba ïakren. Ei, jingsngewtynnat. Dei kynduh bad ki rangbah pat te, tip shuh phi mynta nga suk. Bun sien uba kham pynduh mynsiem dei u rangbah. Ko ki rangbah, to ngin long rangbah noh, ngin ym pynduh mynsiem. Nga sdang ïa ka clean politics. Kiba wan ban ïakynduh ïa nga ban ong shano kan leit long, bun ki rangbah. Dang ïakynduh ki longkmie, ngin duwai na bynta jong phi ba U Blei un pyrshah. Kata ka dei kaba ngi donkam, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ba ngi lah ban jop ïa kane ka thma. Ki samla nga tip ki ing, ki samla ki khih. Namar kata ngim don jingartatien. 32 ngi buh namar ka la biang ba ngin synshar. Hynrei lada U Blei u ai 34, 35, ngin shu ainguh beit ïa U Blei. Ngin shu ainguh beit ïa U Blei namar ngin ai ïa ka jingsynshar shisha kaba khuid kaba suk. Ka jingsynshar kaban long ka jingkyrmen. Ha ka thungkam thungjam ngi ong weng noh ïa kine ki dkhot na DSC, na MPSC, kiba dei ruh ki dkhot jong ki seng kiba synshar ïa kane ka jylla jong ngi. Weng noh ïa ki. Thaw thymmai ïa ka DSC. O nga tip ha ki district ki la khot advertisement ïa ki post kiba lait naduh u snem 20. Haduh mynta ym pat dep. Ka process ïa kaba kum kata. 6 snem ruh ym lah ban pyndep haba khot advertise ïa ki post. Balei? Namar lehse ba dang ap bym pat don ki briew la jong. Dei ne ym dei paidbah? O ki paidbah, ngim lah shuh. Namar kata ka daw, ïa kito ki dkhot kiba ngi tip ba ki dei ruh ki dkhot jong ka NPP lane jong ka UDP lane jong ka BJP, ngi dei ban shlur ban sei beit ha ki kot khubor, une u dei uta u dkhot jong kane ka party, ba u dei u dkhot ruh jong ka DSC. Ngin sei madan ïa kiba kum kita namar ngin pynkut ïa ka jinglong dkhot ha DSC, MPSC da ki briew jong ki seng saiñ pyrthei. Ko ki paidbah, ngin ïakhih ym lei lei. Ai ka sorkar ka mat pynkhreh da kano kano jingpynkhreh, ym lei lei. Tangba ngin ïakhih, bad haba ngin ïakhih ngin ïoh ban kheit ïa ki soh jong ka jingjop. Kumba ka long mynta, wat ong ba ka jingïakhih ka jong ngi ïa ka reservation policy ka long lehnoh, em. Shuwa ba ngin ïakhih ma ngi, shuwa ba ngin ïakhih ma ngi, wat ki Garo kiba nabar jylla Meghalaya ki ïoh ïa ka bhah hangne lyngba kata ka reservation policy. Naduh ba ngi ïakhih la pynduh ïa kata ka bhah. Wat ki para Garo haba nga ithuh ki ong ani kata ka long ka jingkyrkhu ïa ngi. Namar balei? Ngi ba ngin ïa compete bad ki Garo nabar ngin ym lah. Dei ka don ka jingmyntoi. Ym dei ba kam don ka jingmyntoi. Ka shu long ba ngim pat ïoh ïa kaei kaba ngi angnud. Ka nongrim jong ka party hi ka long 47 na ka 100. Dei ban bhah na ka bynta jong ngi. To nai kata ïa kata ka 40 ka jong kita ki paralok Garo kiba la ïoh. Bad kata ka la biang lada ngi ïoh na ka bynta shipor. Bad ba ngin pynbeit ruh bad kiei kiei kiba dang donkam ban pynjanai ïa kata ka bhah thungkam. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata buh jingmut ba nga dei uwei u ban pyndap ïa kata ka 1 lak ngut ban kiar tawiar ïa ka secretariat, ynda ka party ka pynbna lano ngin kiar tawiar ïa ka secretariat ha kine ki taïew bad ki por kiban wan. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Te kane ka por kum ka jingpynskhem, kum ka jingïakyrshan markylliang, to ngin ïa ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta eh daw. Ngin pyrta ba u Prah un nang khlaiñ ha Jaintia Hills, un nang khlaiñ ha Ri Bhoi, un khlaiñ ha Ri War, un khlaiñ ha ki ri kaba don shatai sepngi jong kane ka ri kaba ïeit, un khlaiñ wat ha sor Shillong. Un khlaiñ wat ha sor Shillong. Nga ong, ngi ngim dei ka party kaba khlem akor. Ngim wanrah ïa ka jingsngewniam, ngim wanrah ïa ka jingsngewdong, ka jingsngewthaw. Ngin hikai ïa ka lynti ka. Phi ki party ha India ba ki leh election, BJP Hindu ki ong, mo, Muslim ki ong u Bangladesh lane u Musalman la ka jong. Ngi hangne wat la ngi tip ba ngi don 85 tam na ka 100 ki paid riewngeit Khristan, ngim lah phi ban ong ba ka VPP kan dei beit na ka bynta u Khristan. Ban ong to ngin ïatylli para Khristan, em, kum kata te ngi. Ka jaitbynriew ha khmat, ka niam hadien, ka dong ka thaiñ hadien, ka jaitbynriew ha khmat, ngin synshar ba kaba don kaba ngi ka long ba ngin ïatylli sha ma ngi kum ka jaitbynriew. Lada ngi la ïatylli kum ka jaitbynriew, ka bor synshar kan shong ha ka kti ka jong ngi, ko ki paidbah. Namar kata wat ai ba kine ki jingpynshai jingpynsngewthuh ki jong ngi kin long ki jingkren kai, ki puriskam, em. U Soso Tham u la maham ïa ka jaitbynriew. U Soso Tham u la batai lypa ïa ka jinglong jingman ka jaitbynriew. U Soso Tham u la batai shai ïa ka bor synshar jong kine ki syiem, u ong kumno? Ha ka jaitbynriew Khasi, u syiem kam pher la dei u maw, ïa hima kit u rit u khraw. Kata ka dei ka bor paidbah ha ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba ngi shipor ngi la duh noh, ngi la ai noh ïa kata ka bor ha ki nongsynshar, ngi la pynlong blei ïa kine ki nongsynshar, ngi la tieng ïa kita ki shakri kiba ngi la jied ïa ki. Em, ngin shu burom ïa ki ban tieng ïa ki. Em. Ka Voice of the People Party kan hikai ba ngim dei ban tieng ïa kita ki shakri kiba ngi jied. Ngin burom, ngin burom ruh katkum ka kam kaba ki trei. Lada phim trei kumba ngi dei, ngim donkam ban ai wat tang ka burom. O, nga sngew ban ai khublei ïa u samla Bansi Dor. Haba u kren ha kato ka sngi ba ka sorkar, ha ka sngi ba u sangeh ka shah thngan, nga da sngewtynnat ïa ka jinglong shisur shidur. Namar nga ïa dei ruh nga kham thait ban ïa arsap. U briew ba kren beit nga sngewtynnat. U ong kumno? Balei ngan ai khublei kata ka sorkar la ïap la ïap ei u ong. Balei? U ong balei ngan ai khublei kata ka sorkar? Ngan ai khublei kine ki bor kyrshan. Kane ka sorkar lei da ïap la ïap ei. Ngi teng teng pat namar ba ïa sngewdon burom than. Dei kynduh bad u batuh ruh ngi ïa ai kumno phi long ïa. Ai phi em ïa phi kam long to kam jong phi. Te phi la leh palat kane ka surok phi shna kumno phi kumto ka la da sniew noh. Ngi dei ban long kumta. Kata kam dei kaba sniew. Ka dei ka hok, ngi dei ban shlur ban long kumta ko ki paidbah. Dei namar kata ïa ngin ïa pynskhem ïa ka jingmut, ngin ïa pynsngewthuh, ngin mih ryntih ban ïakhun ïa ka hok ka jong ki khun samla ka jong, ka hok jong ki briew kiba shong sha jaka khappud. Namar ym don lynti da kumwei pat mynta. Lada dei ban leit ïarap mynta shapoh Lapangap, lada dei ban leit ïarap mynta sha Mawsikar, ka dei tang haba ngi hap ban pynkhreh tad bad ki synduk. Ïap. Kam don beit ka jingïarap. Te ngin leit mynta shisien ban ïa ïap, ngin wan phai noh. Long hi kumta. Tang ngin hap ban ong ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbiang, lym kumta ngin ym kynriah. Kata ka dei kaba ngi donkam ban ïa mih ryntih. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ka long ka jingthrang ka jong nga ba nga kwah ba ka jaitbynriew kan ïa tyngi. Sngewbha. Wat nym shun ïa nga tang ba nga dei u Khristan. Ngan ym treh ban shun ïa ino ino. Lada phi don ha kano kano ka jingeh, kata ka dei ka rai ka jong phi. Hynrei kaei ka lynti kaba bha, nga kwah ban ïakynduh lynti. Kata ka dei ka jinglong tynrai ka jong nga. Ngan ym lah ban ïa pyn ïa kata. Lada don ba ong wat kren shuh shaphang kata ka jinghikai jong ka Baibl ha ki jingïalang paidbah, ngan ong ban ïa ba ngan ym kren ba, ba nga shong ha ïing, ngan ym leit kum ïa kata ka meeting. Kata ka dei ka nongrim kaba nga sngewthuh ba khlem U Blei ngim lah ban thaw pyrthei. Ngi long tang ki jingthaw kiba U Blei u la buh ïa ngi ha kane ka juk ka ïa ban pyllait ïa ka jaitbynriew jong ngi na ka jingduk, na ka jingshah banbeiñ, na ka jingrit mynsiem, na ka jingsiat. Ngin pyndep ïa kata kaba U Blei u kyntu hapoh ka mynsiem ka jong ngi ko ki paidbah. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam, ngin da ïarah ïa ki kti ban pyni ba ka jingpyrta jong ngi ka dei sha ba ngin da thrang naduh mynsiem. Ka don kawei ka jingpyrta prah man ngi hapoh Bhoi kaba nga shu ang lyngngoh. Ngi haba ngi phah pyrta prah ngi rah kumto. Haw prah nga. Uta u rangbah ha Bhoi ma ngi ong haw prah ba kyndang naduh nangne na trai. Ma i ba ka da mih naduh nangne ka dohnud naduh ka mo. Naduh tynrai te ngi ha kane ka por ngan ym phah leh kumta ïoh ba ïoh don ba la thit sopet ban. Ngan ïarah beit ka kti kumba jura ngin shu pyrta eh ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Haw prah! Haw prah! Haw prah! Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Te shisien khublei shibun ïa i President Rangbah ïa ka jingkren ïa ngi. Nga ai khublei ïa phi baroh ki paidbah ki la sngap naduh kane naduh ban sdang ban slap haduh mynta la sngi ruh ki la shah shkor haduh mynta ïa ka jingkren, ka skhem ka jingkren jong u ka la sngewthuh ïa kaei ka nongrim kaba ka party ka wan sha phi paidbah ha kane ka bynta. Te ym em dei wan wan agenda ne ka janmiet ne ka sngi. Ka jingïalang ïong i jan ym em dei wan i wan i leh, te pynpaw jingsngew wan i phi baroh. Ki paidbah, ki lok ki jor, ki MDC na Shillong ba wan lang shane, ki office bearers of party, wa ïa phi ki paidbah, ïa em naduh ne ba ap naduh kane ba sdang wa klam, em lang phi ïing phi ni, kyrchan lang phi ni, wa pynpaw jingsngew wa ïa Blai Kynrad nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ha ka jingim jong phi, lai suk lai saiñ jong jingim jingem jong phi, ka poi suk poi saiñ phi, ka hoi khih hoi kham phi, ha kine ki sngi ki por ba dep. Dei te ki ktien ka jingïalang ïong i, da wai ka khublei shibun.